Hagita yo balala o PCN lo walam shapi ke kubor ki be day bat ki babun ki jing jong ginong belasngi ginong rap bat ki be de ki jing jong ginong song snong ki be kendo ha ka por bakari hi ber ko be kadan hapedeng ka jingile bani kun persha na ka jing sapriang jong pnyang jing pang COVID-19 na lor kum kini ki brio menta kata yo ngene phai pat sa ka jing jong ki brio ha ka we pat ka benta jong ka jing ka jong ki Hakisi baka jela jongi ke don hapedeng ke jing kang sunong bani kun persha na ke jing sapriang uknyang jipang COVID-19 ladang ye kren ki brio ki badon hapedeng ke pangka sitamru kade ke jing ka bakraw ki ban lej ki jaka sumar namar bam dan kali bat ka perkheng ke sarkare ka ja ke yang ke jongki hagani kata yo ngini kren sapang kinong pang ki banget ki jing sumar om tang ki doktor jong ka medical science hendreng ini phai sigitu ki badon ke jing ke baklan hakinong sumar de ki dawai Kynbat kumjuru gitu ki basya sumar da ka balik pak kem hakinong kem ki bapau haki badon ke jing sania hakum kani kerukom sumar om don bala ru ban penkhen ye kata ke jing ki jongki namar om la ban len bakila don bun ru ki balayo biang ye ka met ka bakot ki bakya tang na ke jing sumar de ki dawai Kynbat ngade nong kadong asu thu ba panadu po ngidang rit dang khana ru ngi syaj ngi khlan dade na ki dawai doktor namar ki pon maswal ngidang rit don dawai nda pangsit pang penher bat kwe jing pang buon hi ke jing nang jing start jing ki me ki pa jing jing nang jing start jing ki khasi jing kala yarap sibun ye ki khana ki baret bat ye ki pajba ru hak por ba ngidang yaret ba kim don kam ban lech ki doktor re hak tu ki por la le be tang de ki dawai Kynbat tang de ki sla Kynbat bat ki we nadu bakawan kan sokar mudi kan sokar kala Shah ya ki ne ki ba ai da wai Kynbat khasi ki bde ki brio jongi ki ba ai ki ne ki dawai indigenous longba ka jing rap jong sokar la ban register ya ki nong adawai khasi jongi te kan ne ka along sibun ka ai ki ba yarap sibun ki ba jongi Hakini kilai te yo badan hapedeng ke lockdown om la ban len bagi don bun ki bri ke bala mat ke jing sitam namar kim yo shu ya ke jing sumar testa kum balong haki sing hi bala lek no namar ki de ki bri ki basania ha ki jing sumar de ki dawai Kynbat naka daw ka khang snong kim yo lat shu ban lek sim dawai bat namar bagi no sumaru kim yo ya ki curfew bat lockdown pass kam long ke basuk ya ki nong pang ki badan kam kerki ya ke jing sumar ya kan ni la yo ngoru na ki nong sumar Kynbat ki nong pang ti ki shem jing bhai ke ni ko pon namar mangi ngi de ngi long in touch bat ki ngimla akum ban shu ong na tang da o ban shu ya kren ban shu ngi habda tabai ki habda twat ya ki te kum ki wi ki doctors pada ki dan kam da stethoscope mangi pada da ka kti ngi long stethoscope jongi ma te kum ta hi ngi shem jing bha te wala Ktah ru ngi hab banya ya kat kum ka jing penya ka sarkar te namar kan ni kadika kamiap kam em no syong te ngir ngi ayu hi Ktah ngi nong nang ya kiar hin kita ki ibaro ngi lakhang no sendana du sya ka lockdown du ngi la sim kita ki kendon ban miajan than man pen briu than te wa ka lockdown le tingi khampe briu shu sendan hi ti ki nong pang ngi la hap sya contact da ka phone da ka ki la shu batai ngi long Ktah ngi shu man Ktah ti la shu an ngi dawai doi kelan ki dawai sop Ktah hi khamtam ngi ki dawai te nong nandu benai match ki la sedang long kumtu la shu pelang hi kat bengila tang ba ka ngi jing longin ki dong tre ki mi wan shu ban pentri kami ki ban dung ni ki dawai ban ing la hap shu le hi lot parok khai ngai dawai ni mor kunang ngai dawai shilong ki por khlum khang ta ki si tayom tu ta ki don arphau lai phong tu ki don ki bawan na west ki bawan na ribhoi ki bawan na chantia ki bawan na east Sautuli kini distrik kiwan ka jingot ng pang bakim semyo pasyo banwan seni ban sim dawai buon ba telepon man kasngi ki ai telepon tambang ngar ngamla syo ban leng ka jing karpat jang sarkar kalung ba ka sarkar ka deban ai pas yang ngi karpas ban ai lat ngi bengila ban lek satu seni long na banta jang ki ba ai dawai Kynbat ba sumar khase kumne long dan bun si bun ki jing namar ba mai nong sumar bro no sumar kita ki bro long menta bagi don kecing pang kecing sitom ke bakim la banwan hai dala deiro
long isyam kecing ya namar ba ngimlai da benli sya kata caka bakidon te kum kini ki sngai ki bala diap don bun ki bro ki bala fun janga ki ong kokong long ni am ba in wan ma page neng ong am namar ba syam cing ya na banta cung in namar ba kapas ngimpat yo te nakaling ki bor congka ba dipej nakane karukom ban ai kini ki dawai Kynbat ngakerpat red akhmat kaburom kacong pei ba pensung ba ban ai liam ye kinong ai dawai Kynbat ban yo da kapas ban li sumar ye kai to mentala dadun kino ki cak cingpang to bakin wan kit hayeng long syam cing ya namar ki kon ki te ki bun te long dadli no manga ka kemi seto la dangala yo da kapas ngala don da ki klub da ki mas bandiang hato kala biang ni am bangingin li da kabor pe cong kini ki ba si ben pe na benta ka kot kya ni don kam sibun bakin yarap yangi na ka benta ban ai ka pas bangin yo ben li keleng knang ba kito ki bapang kin yo ka cing yarap sibun kham tam haba nga ka kong sunalin walar pi nga sai sumar khambun bhai ki bapang kansar kastrup ngasyam cing ya sibun menta namar bangam yo ra ben li kai sia ben wan hayeng congar kim yo ra nga ben li ro kam yo ra ki la yaswilin yar menta ba ki don sela kacong kayeng nga kacaka bang asulai sumar manga kita ki badon ki cimpang kansar sya kliret ro ki don po dum sinong ki don te don perkin ki bawan na po ki sentiang tuber na po maulai kleng ki sya iwan sim dawai nanga te kinongwi te menta badon kene ke cingkhang kum ne tang ki ni ki trai sinong kan no ya kin wan sim dawai ki pleng long la sim cing ya sibun bahana benta cungkai te kum kini ki play ki benang ra ben li ben wan ki bapang kastrup ki bla yo ka met ka bakoj bakya menta ki la sedang ben la ben kap ben li lentei nrei tang na menta kene ke cingkhang ki tu ki thiet ki chau cungkai kim la syu ben pengki long yo syu ben pen exercise kai long la sim no ka cing ya ken benta cung i kum ka jung i menta ba kila extend biang ya ka lockdown sa atayo tengah snguk manong ba an kerpat sia ka sora ya ka sokar jumni ba kan perkhat lem ru ya kinang ai dawai khasi ngi bagi la ban ai ban yo ya ka pas jungki khnang bakin la ban yarap ya kinang pang jungi ki padon ha kinang kendong ki badon ha ki wei pagi caka bro